kren pynsarong pynkhlaiñ ruh kane ka sorkar MDA ruh namar ba. Ha ki video kiba ju mih uwei u riew rangbah na Nongstoiñ la ju ïohi ruh ba u ju pynrem jur ïa ka seng Voice of the People's Party VPP Prah, khamtam lei ïa u Bah Ardent uba dei u president jong ka seng bad ruh MLA na Nongkrem constituency. Hynrei ym ju ïohsngew pat ba un pynrem ne un pyrshah halor ka rukom treikam jong ka sorkar jylla kaba ïalam da ka National People's Party NPP. Namar kane ka daw kaba la pynlong ïa kiba bun ki paidbah ban buh ïa u dak jingkylli ba kumno uba bun ym da sngewtynnat lane bun uba pyrshah bha ïa ki rukom pynïaid ka sorkar, katba ine i paid na Nongstoiñ pat i pyrshah bad i mih media ruh tang namar ban pyntroiñ lane ban pyrshah ïa ka seng Voice of the People's Party kaba khlem pat da don ha ka bor. Hynrei hadien katto katne kawei ka video ka la mih ruh bluit bad kaba la kren ruh da u Bah Diengdoh Tdong. Namar kata kaei kaba u Bah Diengdoh Tdong u la kren shaphang une u riew rangbah na Nongstoiñ, sngap hi bad peit ïa ka video haduh kaba kut bad sa ai kñia hapoh ka comment section. Khublei shibun. Hynrei kaba eh ka long beit ïa kine ki tymmen khlem jabieng janor. Namar wat bun tnga ma kane ban bsa um bsa. Nalor kata ka jait ruh kam dei ka jong u. Kata ruh u kren kop sarong. Namar balei u tieng bad u kren kop haduh katne katne ruh, u kren pynsarong pynkhlaiñ ruh kane ka sorkar MDA ruh namar ba u tieng ïa ban ïoh duh ïa kato ka kam supply khaw jong u. Te dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, kine ki nongthok ki nongshukor ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta ne ki nang pyrkhat beit ba ngi kiba rit ba ria, ki nongkyndong ki nongbylla ka mut ngi dei kiba bieit, katba shu ong ma ki ka mut ngi la kohnguh. Hynrei kim tip re ki bapli ba ka por kan sa batai. Ha kane ka MP by election bad ha u snem 2028, kine hi ne ynda ki la kut kata ka jingsla ka jong ki ne ba ki paidbah baroh khoit kim ngeit shuh. Ha kata ka por ne ynda ïam sa ma ki ruh ne ym don ba sngap re. Kata ka dei ka jingïohi jong nga. Te phi paidbah tip phi ïa sngew kumno te ngam tip. Kumba dei na kane ka daw nga shu ong ïa phi. Ka jinglaitluid baroh khoit kaba ngi ngi ïakren barabor ka dei ka jinglaitluid jong ka mynsiem. Ym dei kata ka jinglaitluid kaba ha ka rong.